Haka sautar jeliu araja arpau ka executive committee jong ka KHDC kalayo bansong perkat kam thamai haka sien syong jelang ka beningkong haka jelam uba titas tarwar khan kum UCM bat haka ni jelang la syembun tilikirai na ka benta ban pentrekam khnang bakan long ka jimento ya pai ba mat kum juru ya ka council hi baro kowe layo ya ni ka isi ka batmai tigila dan sibon ki agenda ki ba ni bayi keren agenda ki ba .com ni balawan ra ki ST member ki ni control ya TCM ni ka agenda ka ba mingkong kepalawan ra dai EM in charge trong ka series kalong bahadin pa kita simti kumu EM trong ka series ba sel dawan ra ka jinya keren kamat keren kalau kumlu ban ribam biang ya kini ki pung dok ha ki ba ka council ka dan ki kumbo pietip ka pung dok ha ka bangidan ka de hang ki hapo laila ya labun bun stem ganika pungdok kha ka sulong tang kum ka picnic spot mo lani kum ka tourist spot lani kum ka jekai ya dikai pengat jom ki breu jumi tam nak riam ka council te hadir ba iba mencel la sepi kum ui menchat kala don ka rukom perkhat ka batmai ba kum nu min ribam ya kani ban penlong komersiali ya ka kita ketika cingtung jong ka department te ni da IT HI ban penkre ya ka DPR ba biang nang ba nginyo ban le bahai ketika penglailat bangidan nang ba kanlong ke cing mentoi mbe tang ya pai ba mbe kandul ke cing mentoi nak ka benta ka council ke cing kisal ke jungi ke bangidan bat kumpa kalong mentah kawai ke benta kalong bahapo high court kalau direct ya ka court ke sini bagi dewan penentang no ya ka online service bat kumjuru ya ka video conferencing dan kalian ka isi mentang ida sim mikilat nanti kam keluar ya kani nama kalong kerki nang ba ka court ke sini ke bangidan kandan no ya ka video conferencing ba kumjuru ya ka online service dan ya ka website la jong haka baki brio ki bakwa ban mau ban file case dan ban kinu nuki information kila ya ka ban kinlek online ban haka juga poru gila ya keren komdo ban le ya ka online payment ya ki professional tax ke jumi kini ki brio ki ban CEO ya ka professional tax nginsa persyang nak kalian ka council ban pendon kam no da ka online service kani ukan harap ya ki brio ki jumi ki bade ban CEO ya kan kita professional tax bat kumjuru bandang perklainnya ka IT department ki bangi ngidon ke arteli ki market kawe ko bernihat bat kawe ko lai lekot te ka kaladan ke proposal nak kalian IM bape ke market nama kum bakalong ka bernihat ke kawe nak ki commercial area te ngidon ke tingtu ya ka ban penhe ya ka to yo bat kumjuru bandang penbha ya ka aka dur jom ka market complex ulawan ra ru ya ka ak lani pan ka ak ka batmai jong ka nong men south in ship ini ketika hima ka batmai dia mentai ulawan ra ka jong ka ak bade ketika ak ning sara apo ka yeng kenika yeng dolba ka ban salong sian mentau mana kita kilom ka to ka niki mat tiba keren ketika ST komite di dalam kasih baik ba ki don kam man yo ya gini ka NUC na kalian ka forest ladon ka revise ya ka rate na ka fee ka ba nila penkio namar ka ni ka fee ka diga bala aslam ka ba kamsyam la revise dan ta daw nila revise man ta sini ka be day ba ka fees bang nila ya pe ya gini ka proviso kabadon hapo ka trade by Non-Tribal Regulation Act 1954. Pi kadang ke proviso hantu ka long ba o unu non-tribal o batre hakan unu ka trade lani hakan unu ka business lani u labor mo
Gunung Tre belah bawan hang ni ke setiap ke congi udai ban yo ya ka clearance certificate na ka council ke congi kani ka amat ka batamai na mar bahadin ba ka state government ka lapat rekam ya ka work permit lani ka work license karena kalian ke congi nga ngimla syu ya ka ban issue ya ka labor license Tenre na marbat bakum ke council ngidon ka jingke clear pan yada ya ka jingwan jong ki brio ki banabar khamtam kini ki nongbela tena ta kadaw ngasngo ba ka council ka don ka jingke clear lengba kanika act bangin control ya ka jingwan jong ki brio ki banabar kumbelong ha kini kisngi ngilai i ya ka jingduna bag ngasngo ba kalalong ka jing mentoy nakabanta ki brio ki cungi ba apa kimdan ki kam ki jam mo lagi jong apo ka wi la jong ki lalet ban belah syaba kumbu kitu ki bawan phai na bo na ki wi stir ki tre syaba nawal bale ki sngo kumba ka kam hang ni kamdon te ketakdau kalau don ke jing persya na kaliang jong ki babun ki sang balang kumju na kaliang ki dong hikmat ba ya karai jang pastorkar ban ong ban sya ya gitu ki brio ki banabar ki belum ki nong tray lani kita ki expert nani kita ki mo kita ki technical person bakin wan tray yang ni ka setiap ke jongi wa ladangi dang khangi gitu ki migrant labor lani ki nong belas ki tenre wala katar kadang ke persya balai namar pa ki brio jongi ki bun tengah ngasno ba kani ke kapor ka ba ni haban control lani ban khanglat ya kani dan kata-kata ngin le lah ke jong ka bentana kalian itu council baswa baka state government mau kan ai ya kan nuka license let's say ladangi haban petrekam ya kan ka ak ke jongi ka bagi haban yo ya ka clearance kia naka council